Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police ke East Khas Hills District uba avivex aim. Habayekren bat kinong tho khubor halor ka jing lap ye ki met yap jongi arngut kinthei bat chenrang na baranda jong kawai kedukan halum sopho harot kasurok shlong jawai road ulay tho baki pulet kilayo jingtip hagapor nyo baje min step ban mar ki pulet kalat umkhra police station kila let sha kani ka jaka bat kiloi e ba udon utlai harendang ka jongki mar ki pulet kila care no ya kani ka jaka bat khot ru ya ka kanhun forensic ban le ya ka badan kam uba vivek ulay tho ru ba ya kini ki arngut la itho yaki kom u simanto hajong arpoi snem ka karta bat ka kanthei ka karteng ka pronomi hajong ka ba na balat ki pulet kila pentep sheki bahayeng hasem jong kini ki arngut uba vivek se mulai thu uba kat kum ka jinglap ya ka jing tokit ka bakila le minin ha ka tu ka jaka bakilap kim shum la don ka dak mong ha ka met ka jongki lat no tang narendang ya ka met jongki ne la ra no Shanegrims hospital banle ya ka postmortem bad ya ka Kaiphod on sa yo ha kini kisngi ki banwan halor kani ka jingja kila register daka UD case halat umkhra police station shu ulai thu bakini ki arngot ki trei hajan jong ka to ka jaka bad kila yalang samla ka to ka ni hadu mantahi ka pau baka dei ka jing shim hi yala ka jong ka jingim henry on satip shai hadien balayo ya ka Kaiphod na ka postmortem ki pulet kidang penlong ya ka jing toket ya ka daw baki phasi yala di bad ka e ka daw baki hap ban dekhat no yala ka jong ka jingim ulai thu ru ba ya kini ka jingja ki pulet kilayo jingtep na urang ba shnong kini baro arngot ki trei hajan hang to hi ka jaka ka kanthei ka trei ha ka wei ka cafe bat ushin rang utrei ha ka wei ka jaka de lat kini baro arngot kisa ha po lum sopho ka jaka balapan kre da ki trai shu ulai thu ba ha ka tu ka miet ka kanthei ka mi na dukan komba khat ar lai pusan min miet bat ushin rang umi khat ar baji min miet menta ki pulet kidang tokit balei kini ki arngot kishim yala ka jong ka jingim OSP ulay thu ru baki layo ya ki dorki na ki CCTV ka to ka ni ulay thu ru baki pulet kidang penlong ya ka jing to oket ya ka ni bad ya ka met jong kini ki arngut kitang shudap ya ka postmortem kinsa IT no sha ki bahayeng hasam New York bor ma bor New J step ba kita ki arngut sijor kita ta kata ka chef ko ba don ha lum sop ko ka bari sinda ada kesurok ke Shalom Juwai Road di bat lagi berada apply ha tentang cuti di mar hi ki officers na bat ki staff na dalam police station ki ada pun kodon ka jaka ban inilah kodu ya ka forensic ka CSU juga forensic laboratory nanti na modern mungkin wan analyze ya ka jaka di haror kani nilai identify itu yang di Shudrang Kuteng Simanto Hajong ba aku wisnam but he can take a pronomi Hajong ba na bala Shudrang udai na munai suara jangan nikor di nilai pentit ki bahin basen di kum kajilap naka inquest ka baiki conduct men tu kaju ka cakap bila komen kim shalala anu ka jingmong he akan met pergi lain no taka lagi jama kemudian tentang ye kini lai lam station post sha Ngin ka kemet la la Ngin pande postmortem de ka report nanti yo ini kisini alor kami ka jinjian mila register ka UTK sala police station de kemudian itu minta hi kalamba kini bertrai hang tu hidai jaka hajan betul jaka hi di ki laya lang samba hi katukan ni dia adu mantahi kapal hi kadika suicide hi di ndrai kata Ngin sa confirm Tikna da yo postmortem report di kadau jaka suicide mantahi da investigate balai kata kin da kadika suicide di ke kadau long iki bachim kadika di kapan kedua benda dekat Jingim le Jong di kata investigation kadang ya but ada lain sebetul tu bagi diploma asnong orang asnong juga untuk tapi dia begini begitu di apa ya cafe kemudian macam ha asnong belum sapa baru sunjang pada utrai ha kau ika jaka badi kini ki lights bagi tiar yen ni
Tik hotel nila ni optik. Ka keteng jong ka jaka ba tre ka pentai keteng ka Alaya Cafe dan u shimang tre ka ta lights and decor. Kapan hajan ni ta. Ini yang kisah hai Kisah hanum sopo ini kata ka jaka sa ula pen baju utra ya kata jaka long ka jong ni di kisah la jong di aku tu kami dulu kata pentai ka mi ke ba kara kusan men miet na kai na ka jaka tre di unusion rang ju mi kara beje di mata mi dah study na sikit ke ga penom ki bikin Shim ya kami community. Terasa kamu kini Itu kau nak lihat zombie atau memang itu kau mentah hamang lagi kitong snow kitong dengan CCTV yang tu apa sang yang berkompar yang CCTV footage kalau kayak punya Atau hal ni lain di CCTV sekatu ni undang analyze. tes dengan dia video bukan ni memang Ki forensik kilawan kan apa cepat ki amba naka position jang kalau jang kanan nan tahu lagi cermat tahu not tu kapau ni bawa dia selesai di ndai wala kata ni hab confirm yang penting kena kan ya naka postmortem hatu nak lihat lagi kita ya di minta yo aku jalan sa lagi jalan dan ka itu kita kena cepat ban nikong ban penting kena tadi lah di selesai ni tadi kamu ada kumbapau mentah tu ide ke selesai ndai kata ni penting kena ada postmortem di jaga di selesai tu di habuan ke kada location ko ni di dan ne ang kajing pernian ne dan ne apa dah kajing ya ke ba kupai hadu ni pun video bukan ni ka tu kan ka cafe tadi bagi thai kan ka ki mang thai kan thai ki pada jangan ni ka cafe kalau semua ni kita hoi long bla sim am di ba ka simwai ka thai rekla simwai try ka ka yang kata entas ni gila dia postmortem de mas ndak kata yang saya no ika match ki bahia